Kublai baroki football fans hagani ka video ini pe kindian ak baya day ban ke jingjia ha po London hadin ka GLA kai jong ka quarter final pedeng ka France persya ya ka Morocco haga ba ka France ka lala man pelimno ya ka Morocco da arlanot go hadai ke ik bla jia hadin ka ni GLA kai ki supporters jong ka Morocco kila peni jing kelumar kila thang ya ki kali kila show kila dat ki pulit kinong apra ha kawi ni kinong ba po England ikani kadai kata ke jingjia ha kaba ngimla ban mudur ngimla ban pediang hapo ha ka jai ban riu lane hapo ka perthei ha kaba ki supporters kiba support ya kanu kanu gari hadin ki jing sharem kim dei ban peni ya kum kini ki jing kelumar namarkan kata bat kan pencot penpra ya gitu kibadon ha katu ke caka tina margata kini ki supporters khamtame ki bade ki muslim marga Morocco kade ki ri jong ki muslim nata kadau ban penhun ya ke jingkwa ke jongki namar ke jing syaram no haga France kila penik ki jing kulumar kila syok kila bom ladan ya ki pulit ki baam pahara ha ketika nong ba London badai namar gani ngide ban snowtu ya ke jinglong riu klau jong kini muslim ngitip ba hoi omdei ba baro ki muslim kin le egane legi don ki riu sim kabu khamtame kini ki jat pen riu ki kwa la ban peni be ya ki jingkluma ya ki jing sho ya dan te nagata kadau ni ha ban husiar ban support ya kiri jong ki muslim kum ki kristan hoi ngamdei banga ben handai ni ha ban husiar hindalade namar lara GAA kata ko bumut ba kini hi ki supporters ki jai benriu ki peni jingkluma kata kumbangi layo i ya gani ke GLA ka preng ko France persai ko Morocco namar ka Morocco ka di ka region ki muslim nata kadau ki supporters ki babun ki dei ki muslim bat hadin ke jing sharem ki peni ya kini ki jingkluma nagamenta ban penhun ya kata ka jing kwa ya kata ka jing mut jing thmu basniu ke jongki